bahaying hasam jong ki babun ki khna ka Urkaine kila Thoh ya ki Kyrteng bat ki phone number jong ki hakamet jong ki Khun jong ki yo le se kanja bakin sa sha penyap hakani ka Thma jong ka Russia bat Urkaine kadur jong ka wei ka khna kabala yo I bala Thoh da ka Kyrteng bat phone number bat ki wei hakamet jong ka kala sapriang haki social media ha kaba ki babun ki nong Thoh khubor kila pen priang ya ka kani kadur la pelat ningkong da ka Kmie jong kani ka khna ret ka Sasha makove ha Instagram ha kini kilai sngi balala ki kentien ki ba kala Thoh ha kani ka post ki dei da ka tin Urkaine Henry kat kum ka jingpen kala na ka Google ki pen I ba kani ka Kmie kala Thoh khnang ha kamet jong ka khlung yo kan jai e yaki ki breu kila ban shim ban pelat im ya ka khlung hakawai pat kadur bakala pelat kala Thoh bahaduk menta kidang syong suk Henry kamla aklam da Thoh lupa yo bakan jai e yaki hadin ki babun ki breu kila pen pau haki comments jong ki ya ka jingsngo pat do nut ha ka ba ki yo I ya kani kadur jong ka khlung Henry kimla ban le e ki Jingshah bas ngo share khe kidang ya ja ha Urkaine na ka Hiar Thma ka Russia kabala dap shi benai tam menta kat kum ki khubor bala yo lum hakini kita yo balala laong babun ki khna ret kila sha penlong kum ki nong yada ya ki shipai ka Russia ha ka ba kila pendon kam banda yala de da ki khna khnang bakin yo phen ki khubor kila thu ru bakawai ka bos bakit di ki khna kala sha bu hakmat jong katang jong ki shipai ka Russia ha ka shnong novi bikif kabam jengai na charnihiv kabapen pau baki shipai ka Russia kida yala de da kane ka bos basong ki khna